U MDC kamaulai uba te bor pathau menta kasngi kan riutrik u kala lingkot arja arpusan ulami no nakaseng NPP da ka baai da ka jingtho show state president uba preston tingsong hadian kani ulalet ban yakandu saya u CEM ka KHEDC uba pinyai sing CEM ban ai shithi kamno kum UEM bat ularai ban yakun ya kani ka election MDC ban wan kum ukertong shimet kani ka jingmi no jong uba te bor pathau na ka NPP kalong hadian biki pat ba nong kershan jong u klapin bor yo u ba udei ban yakun ka election MDC kum ukertong shimet kila ongenga bangade ban ile independent no tinga buram ya raja tu kipat ba markumbang lakren kipat ba kilo halor jong baro tana kaliang jungang sim negara itu sini pangan lin no kum kertong simen jadi ngepor ngawan ban submit ya karena resignation ya kasti ekam no jonga kum executive member bat ban weng ru ya jong na ke isi na ka benta ka ni ka pangan pendep ke ka ba ngala kular pat ba ke bade bande kata ka ke pangiwan na ka puan na kaliang jonga la de past ti show president joka Megalia State NPP si ba Preston Tengsong ya ka ba ngala i lut kambaro ki bangabat ha ka po ka seng NPP nadu bangalong kum Presiden Jok City ngala i kam media in charge Jok State ngala i kam kita gini ki kam di bala budget nga mentas ngi la de IXT si Presiden ngala i kam NPP la pelan ya jong banong tukar primary membership Jok NPP iya wedi berkata kuma pitip kabor ke pa ba pensiong pa ba peniang mo nadin nang ni nakaliang juga kanong nang benta ka bangasim negara la tang pois katang pa ba udang ibit nga bangan long unomi kmat jong mulai konsensi tada de ka benta ka bang hapan simrai ke ka benta ka bangan le antar konsensi ngan i be ka rajo pai ba bangan but bangan kongo ke ka bang pai ba ta ka de ko ka ba